Ka office jongka Deputy Commissioner Bhoi District, Shibanta ban Rakhe ka National Voters Day, arjar kat kendai, kan pelong ya ka Open Marathon, haka arpusan tarik, ukala lengkot, arjar kat kendai, nadu kapor Prabajaman Step, kapan sedang nadu Indoor Stadium Siden, bat an pukut pat, ha Indoor Stadium Langkedai. Ki kusnam nakabentai ki nongjob kan long, san hajar, lai hajar, bat ar hajar, nakabentai kan thei bat senrang. Kitu ki bodoh nega jingtumu ban Shibanta, kila ban lej ban register haka office jong District Sport Officer, Nongpoh. Nadu ka khandru tarik ke lalengkot, hadu ka arpsau tarik ke lalengkot, hakipor tarekam office. Sibenta ban pustu pai ba, halor ka jinukam ban long ki ba pikir. Hakar kom im, hakajing im kum ki khun samla, lani adolescent. Kamtam hakabai deiru, bar ka kot ka kya, joki khun samla. Nakaliang ka office u District Medical and Health Officer, jokari Bhoi District. Kila pelong ka program, ai jena jiktip, joki khun samla. Haka program Adolescent Health Program. Kabadiru Sibenta ban Rakhe ya ka jingdap snem, jong ka jing petrekam ya ka wei na kimat trekam ka sorkar pleng ka balatip kum ka Rashtriya Kishor Swastha Karyakram lane ka RKSK ka bala pelong hnin ka sngi hapo ka District Library hapo Nongpoh. Haswan pelong ya ka program ai jing na jing tip badru ban batai halor ka jing trekam jong ka RKSK la pelong ru ya ka jing yat pai ba balai Sibenta de ki khun samla ki balayat nadu paham sim shadu District Library da ka pertaru ya ki slogan halor ka jing sherkhei jong drugs ka kiat baru halor kajing sokha songman kena. Lasaki kajing Sibenta hakane ka program da kong Rona Khamden MDC ka Nongpoh Constituency ka kong Dorin Pawa, Additional Deputy Commissioner ka Bhoi District, u Dr. M. Mauri, DM&HO, ka kong G. Warjri, District Health Education Officer, ka Dr. Alisha Simli, District Nodal Officer jongkar RKSK, lembat kiwe-kiwe ki doktor, ki khun samla, nangta ki nongtre asya, lembat kiwe-kiwe. Lang minta kasi hakani ki jaka, midan kiwe ki jikpu, kata balongba, namta kani ka program mi kong RKSK, kata ko kimot kiong ka Rashtriya Kishor Swagya Karyakram ngarung am suthu ko jingmot dan nabi ba suthu ya kata jingmot ni suthu andai nama kani ka tien Sanskrit na thrai tende wala dang suthu ru jingmot pa kadai ka ba dan jingmot bahang ni nama kani ka de program ka bang ya dan benda kasi nak kadam ki adolescent kamut kata ki khna ki bandu Shibho snem hadu khat khandai. Tegani ka age ka badat kam hadu kata bangin ya clear jibot lang mangi bat mapi nakabenta ka ka badat kam ka por ba ninya wan lang sa kata kajing solution mo namar ko mangi tip ba pidai ki future lani ki lawai jong ka neri Bhoi jungi jong state bakari hi borok koi te kumbangi i bentawa kadan ka jingma ko bakrau bha na kalian jongpi pin prakhat ki jing sneu ki bami mata hakari ka por ki jing sneu lamba ki internet ki jing sneu lamba ka drugs ki jing sneu lamba ka ya lamba ka jing sneu lamba ka jing di bamde bandi te hakine ka age ka bak chibho hadu khanda hatkna snem kade ka critical age kya ketika age ketika senang kaba hot kikme kikpa kidan kamram ko bakhia wa bakin ri sumar ki kin pinbyang di kin senang kin kraw hagaliang kamet hagaliang kamet sem ki jing kam andre tang magi le se kin nomla ni dan kampat namar beli kanu por chong haye ki babun hi ne ki por hin pendut seba de ne ha school ki perlo tina da kadau kenika program kalong kepada kamu hadu kata-kata namar lemba kani ka program kani baong RKSK midan ki taki objektif sebagai amma ke objektif kum haganu warkom ngin aji hikai pi chfang ko kikia haganu warkom pin kajing hikai penyo objektif chfang ki drugs chfang ki kya chfang ki jingdi cigarette ki duma ki kata bagi part non communicable diseases ujuro hakaliang ka imlang salang ki violence ki bala banmi lamba lada himdan lupa ka jing ka knowledge ya ka danger jong kata te
ngek bat kermen ba kani kesengi kani ke bakrau do kata ba lengba ki officers bala bat ki staff ber apa dan benta ki sim kia ya kani ke program namar ko mangawang pendai kalawai na ko benta pidai kalawai nam ta ka jai beli jungi nga kan shua ka por ka bangas ngap hai ka lecture ha ka por ka ba ki nong hikai ki ai jing hikai ni la yo ikani ka subject malum mala kam dalong accurate kam dalong detail ha ka health education ha to menta pidang don ni kani ka subject health education ha ki school jong pidang don de ni ya sau terang klam ya not ban ya ngap ikani ka subject ten rei na ka benta jong menta ngai I bagi kena kila syai kila ya sutu ndai kum ba long mangi ha ki por ki ba handai ngai scam na lor ka jing hikai ka ba pio na ki school ki jong na lor bangi don na kalian jong ka health department kabala bu wat ye kini ki adolescent counselor na tharai ki bu be kaman la ki PHE kaman la ki CSC ki jongi ngai scam ba kan long ka jing rap shibun ngalih ka list ka jong statistik mene kabala highlight kabala display hakate ka screen panong na ki PHE paper ki don shibun ki nong shong ki jongi ki paham ka ka stage ki balai na ka benta ka counseling shibun ki hakane ka invitation ka jonga ka jing khot hak ne ngai ba ka don ka program RKSK nga tengah nong pronounce yu ya kaka pelat ya nga la address ya kita ki 6 course priorities of adolescent ki pahang ni la ker keteng ke reproductive and sexual health ni tingim de ki expert including HIV and AIDS drug abuse lele te kala long common bahan na kabanta jogi kamtam lele hang ne hapo nongpoh te syuman man kapot no hagi social media ki jongi mi kita ki jingya di drugs ki jingya kali drugs ha kata ki la penjot hadu kata ya ki kena samla jongi ki badan ki dangsan ka mental health adolescent okay kani NCD ka ba ngatharai ka de ka non communicable diseases gender equality violence and injuries and nutrition shibun ki subject ila patai ila highlight ila penkre pha ngai ila kalian jong ikong glender anrei nga shukwa ban yashim benta khndian kum kanong mi khmat ka bangai ha ka imlang salang ka balakta pelat ka de ka ne ka drugs ka ba menne ngai hangore drugs are not cool, they make you look like a fool mangingi dang mot mo balong kata dia di drugs kelet lut ya ki tension kelet lut ya ki pressure kelet lut ya kita ki ngan ongkum no ha ka por ka padang ki samla ka de ka hai chai ha ka ba ngi kwa ban establish ya la de ngi kwa ban yo la ka jom ka identity la da hashnong ha thau ha ka im lang ka salan ten re im la ban achieve ya kata ka jing kwa ka jongi la ni ngin nom la ban poi ka kum ka jing andot ka jongi ka ta no ya ka de ka mentality ka jongi ka jing mot ka jing perkhat ka jongi teng ki don ki khna mo ki don ki samla ki bala perkhat pelat le se ka don ka rejection na yeng na sen la ne ha ka im lang ka sala ka ta shibun bat ni poi no ha kita ki hospital ki papet ya kata ka jingpang ka bakta ya ka bor perkhat bat ha ba ka ka bor perkhat ni le kum no sha reject la ne don ya ka de ka inferiority complex ta kambon ban penkelet kita baro ni di drugs te na ka de ka daw nangis scam ba ka de ka program ka jing don jong ki counselor ki jongi ha ki dong ha ki jaka ki paper kan ya rap shibun ya ki khna samla nang da ba ka de ka gender equality haman ba ngai chak aten ya ki program ki paper hapo rikasi jang dia ka jongi hapo straight ne khalea ka jongi ngin nom das mu thu than ladang ini ya keren ya kaneka equality namar ba shawe kadang don ka jing nyau ben kadon ka jing nyau po kadon ka jing ngau hapo kadon kata ka inferiority ha ka baya dei bat ngi ki kan thei henrei ni long ki badon bok pan ba hapo state ne khalaya ka jongi kam ju don kaneka discrimination ha padeng jongi ki kan thei bat ha padeng jong pi ki rang ba tenrei la da ka don kum kane hangno re hangno nangis kem ba ni kum ki kan thei mo ngin nom ai lang
ya kan ni kebentar Henry ngin ya ken chaprang ha kabayate ngin nom dei ban long ki pasadian ha ka jingna ka jingsat ngin nom long ki pasadian ha ka imlang ka salang